Wale mar kaliang hanu kabasniu na mar kabasniu ong kaktin ga jong play lada pipule na ginong room galanong bakat ar bakat nyo hodo ba arpu ay ko ongkum ni wale mar kaliang hanu ru ya kabasniu na mar kabasniu to perkat lepa ya ki ai ru ki ba bhai tenat akhmat ki briu baro lada long kabala kat ba syong kata hapi to long ki ba ya syong suk no bat ki briu baro wat long ma pihi ki ba penhiar keput ko ki hap henry pin ai jaka ya ka jing bitar ublei namar latho ka jing penhiar keput ka long ka jongahi ngan le keliang manga ong utrai henry lada unong shun jong me utngan men psai u lada usliang men id ya u namar da ka ba le kumta men kenton ya kir ngading barhem halor ka kli jong u wat ai ba on job no ya da ka jong ka basniu henry to job no mame ya ka basniu da ka babha ong ka kten ka jong blai wat le mar keliang hanu ka basniu na mar ka basniu ong ka kten ka jong blai ha ka jing im ka jong ab jong pi kum ki bangai na mar kata kam dei ka pali ka jong ab jong pi kata kam dei ka benta ka jong ab ka jong pi ban penyar keput ya nuri ya no ban le mar keliang ya nuri ya no kam dei ka benta ka jong ab jong pi ka kten ka jong blai ka khang persya bangin le mar keliang dei na mar kata ka jing im ka jong ab jong pi ladangi ya kendo ya kum kita gi breu ha ka jing im jong ab jong pi ki ba kran ben ya pi ki ba shok ya pi ki ba dat ya pi ki ba bentu ben ya pi ka kam ka jong ab jong pi ka dei ka ban chu duai na mata ka jong ki kata ka dei ka kam ka jong ab pi kam dei ka kam ban ya le mar keliang hande ha gi si bon ngong pi ki breu gi si ni ju ya le mar keliang lara gi wei gi ai ngi si tap ni rung ai si tap lara gi wei gi ai ngi si kenjat ngi rung ai si kenjat lara gi wei gi bentu ngi rung bentu kata ka dei ka jing long jung gi breu hande ngoi pi kum ki bangai kadon kami ngai pi ban pen per bat gor kom im jong ni ka perthai kum ki bangai oi pi lada don kum kita ki breu ha ka jing im jam pi duai nam ta ka joki namar kambit yang ngai pi ban ketak ti ya no reno kambit yang ngai pi ban peniar keput ya no reno andai ka kam peniar keput ka dei ka kam ka jong trai keten ka jong blai kala ong mangan peniar keput mangai ki ong trai dei namar kata ha ka jing im ka jong pi kadon kam yang ngai pi ban chu duai nam ta ka joki andai ka keten ka jong blai ka hikai yang ki ko haba ki tngan ai ki ka ja ban bang haba ki sliang ai ki ko bandi da ka ba pipile kumta pi kenton ya kita ki ngading barham ong keten ka jong blai dei namar kata kambit ya ka jing im ka jong ab jopi ban ya le mar keliang lane ban peniar keput ya no reno kata kam dei ka kam ka jong ab jopi andai kata ka dei ka kam ka jong blai i bo blai mat le la dau blai utmu ban le la ne mon ban le kata andai ka don kam ngai pi ban duai mo ki kin light na kata mo kin pai shop try bikin school thu i ka jing shisha ko mo keten ka jong blai dei namar kata wat jule mar keliang kam tam lai ngoi pi kum ki bangai kambit te kambit em kambit dei namar kata wat jule mar keliang keten ka jong blai ko wat le mar keliang hanu ru keten ka jong blai ka basneu namar ka basneu dei namar kata pen ko ungu kum ki bangai ha ka keten ka jong blai wat le mar keliang bat nur andai lada don ki ba le persya pi shu duai kum ki bangai kata ka dei ka benta ka jong pi bot ya ka example ka jong chi su oi pi habau shat thap oi pi umle habau shat pen tiu onom ong andai shu snap shu pen hapo ya de shu pen jai ya de ka jing im ka jong ab jong pi ni hab ban long tik kum ka tu galang brot oi pi ba shu sha be ya ga bagi bru gi le kata ka dei ka jing im ki bangai ki long bot ka jong trai pi i ki apostol ru gi long kum ta dei namar kata kum ki bangai lada don kum kita ki bru oi pi shu duai na mata ka jong ki kana bikin one pai shot try bikin skau thu i jing shisha na kten ka jong lai yes ka motrai kut khui pi bani kten bat ka long ru jing kut khui tai jong pi yo skau blai kut khui pi amen